Sha kata ka thong kaba nga angnud kum u samla uba ïeit ïa la ka jong ka ri bad ka jaitbynriew. Nga la shim ïa ka sienjam ban ïehnoh ïa ka seng bhalang kaba phi baroh phi ïatip, ka Federation of Khasi Jaintia and Garo People. Namar nga sngewthuh ban kut tang ha ka seng bhalang, ngan ym lah shisha ban pynurlong ïa kita ki jingthmu kiba khraw kiba ngi don na ka bynta ka ri bad ka jaitbynriew. Nga la leit sha Nongkrem constituency ban tyrwa ïa lade naduh ka snem 2003, da kata ka lynti kaba ngi la ïeng haduh kane ka sngi kaba mynta. Haba nga la leit sha Nongkrem ban tyrwa ba ki paidbah jong ka Nongkrem kin ailad ïa nga ba nga long u MLA u jong ki, ba nga lah ban shakri ïa ki kum u MLA, ba nga lah ban rung sha ka ïing dorbar thaw aiñ lyngba ka Nongkrem. Hynrei nga la pyndonkam ïa kine ki kyntien haba nga la leit ban tyrwa. Nga ong tang ba tang kawei paidbah Nongkrem, nga te ngam ai pisa ho. Nga te ngam ai kiad ho. Nga te ngam khawai sha, ngam khawai ja hi. Hynrei tang kawei kaba nga kular ïa phi, nalor ban ïasaid ïa ka jingeh, ngan ym shaniah ka jong nga ngan ym shim, ka jong nga ngan ym ai ïa phi, bad ka shaniah ka jong phi ngan ym treh ban shim. Kata ka dei ka jingïakut. Balei nga la ong kumta? Namar nga tip ba lada ki paidbah jong ka Nongkrem ki jied ïa nga ba ngan long u MLA u jong ki, ngan hap ban im tang da ka tulop MLA, namar ngam kwah ban ïaknieh ïa ki kam kontrak, ki kam supply bad ki riew paidbah. Ngan hap ban hun tang ïa ka tulop MLA kaba nga dei ban ïoh. Dei namar kata ka daw khyndiat ïa ka jingïaid lynti ha kata ka political journey ka jong nga, ha ka jingim ka jong nga, ko ki paidbah ba ïeit. Ki paidbah jong ka Nongkrem ha kata ka por ki dang eh than ban sngewthuh lane ban digest ïa kata ka rukom pyrkhat ka jong nga. Bad ki la ong, kumno ka lah ban long? Longsih ban ïaleh election khlem ai kiad. Longsih ban ïaleh election khlem ai pisa. Longsih ban ïaleh election khlem khawai sha, khlem khawai ja. Ki paidbah ha ka 2003 ki la kyntait ïa nga. Bad nga la rem, bad nga la rem kput lehse nga lah ban ong. Nga la long basan, nga la ïoh tang ba 1300 ïa ka vote. Bad kaei kaba la jia hadien ka election, nga la leit ban kiew sha Nongkrem constituency ban shong ban sah ryngkat bad ki paidbah kumba nga la kular. Bad dei ynda nga la leit ban shong ban sah sha Nongkrem constituency, ki paidbah ki la tip ba uta u independent candidate kumba u la kren na ka por election, u la wan ban shong ban sah, bad ki la sdang ban wan ryngkat bad ki jingeh kiba bun. Bad nga la kylli ïa ki, balei phim jied ïa nga ha kato ka por ba nga ïakhun ïa ka election? Balei phi kyntait, shano uta u MLA jong phi? Ki ong ngi la leit wad keiñ ïa u, da ngi leit wad sha ïing, ki ong don sha secretariat, da leit sha secretariat ong don sha ïing, shiphang sha Calcutta, shiphang shapoh Delhi, shiphang sha Mumbai. Bad hadien kata nga la pyrshang ban pynsngewthuh ïa ki paidbah naduh ka snem 2003, ba ki paidbah kin tip kumno ban jied ïa uta u MLA, ba ki dei ban tip kaei ka kamram jong uta u MLA, ba ki dei ban tip kaei ka hok ka jong ki paidbah. Bad ynda ki paidbah ki la sngew ba kata ka jingbatai ka long kaba sngew shongnia, ki la sngew ïahap, ki la rai kut ban pynjop MLA ïa nga ha u snem 2008. Bad ynda nga la jop ha u snem 2008, ynda nga la rung sha kata ka politics, nga sngewthuh tang ka politics kam biang, ko ki paidbah. Donkam ïa ka politics kaba khuid, donkam ïa ka clean politics. Lada ka dei shisha ban kyntiew kane ka ri ka jong ngi, lada ka dei shisha. Bad dei namar kata ka daw nga la sdang ïa ka clean politics campaign ha u snem 2010. Hooid, ka la don ka jingshah kynthoh kaba jur bha ha kato ka por. Don kiba ong, ai, ne Ardent ne la sngew hok palat imat hana ban pynkhuid ïa ka politics. La sih ban pynkhuid ïa ka politics. Shano un lah ban pynkhuid ïa ka politics? Ha ka politics te ki ong u ksuid bad u angel hap ïaid lang te. Kata ka dei ka jingpynsngewthuh bakla ïa ki paidbah ha kata ka politics lane ha kata ka synshar ka khadar. Bad don ruh ki riewsaiñ pyrthei kiba la kham ïaw ka rta, kiba la ong ïa nga, Ardent, to phi la pyrshang ïa kata ban ong ban wanrah ïa ka clean politics, hynrei kam long kaba suk. To pyrshang pyrshang ïaid ha kata ka lynti, tang ba nga shu kwah ban ong ïa phi ba ha ka politics te mo, lada phim lah ban jop, lada phim poi sha ka thong te, pyrshang ban long lem noh kumba long kiwei. Lane kumba ong ha ka ktien phareng, in politics, if you cannot win them, join them. Ka mut lada phim lah te long lang noh kumba long ma ki. Hynrei nga la ong ïa uta u riew rangbah uba la kham ïaw ka rta, nga ong, no, never. If I cannot win, I will quit. Kaba mut lada ngam jop da kata ka lynti kaba nga thmu ban wanrah ïa ka synshar.